khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 1 tarik u Lber 2023 ka la rah ïa ka kaiphod jong u Comptroller and Auditor General of India kiba ïadei bad ka jingpynlut bad ka jingai jingkheiñ jong ki tnat treikam bapher bapher. Ïa kane ka kaiphod jong ka CAG la wanrah da u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titosstarwell Chyne. Mr. Chairman, sir, I beg leave to place the report of the Comptroller and Auditor General of India for the year ending 31st March 2014, 31st March 2015, 31st March 2016, 31st March 2017, which is self-explanatory. The report is placed before the Council in pursuance of paragraph 7(4) of the Sixth Schedule to the Constitution of India for kind information and consideration. The report is placed before the House. Kane ka pdiang ïa ka report.